Ini petang ya kini ka kitab Genesis kalau nak live kundai. Ha ke ba ilayo artli ke Bible study ke bang ilayo polish pang Joseph. But kini ke jingi polish pang Joseph kalong ke jingi kai ke koridor bah. Ke daw kalong bangi yo ya Jesus Christ ha ke jingim ke Joseph. Ya Jesus Christ ha ke jingim ke Joseph. Te kat bangirang ya polish pang Joseph. Shibon ke jing hikai ke banyela ya ke ban ringdor ya ke jing long ke jong Chris but kumno ngila ru ya ke ban pinkin mau ya la dia lengba ke jing long ke jong Joseph bangiru ngidon kam ban yo ya ke jing long ke jong Chris te namar baga Bible hi hadu ke testament ke berem hadu ke testament ke betmai kadai ke jing tho ha ke bangila ban yo yu Chris Namar baru kawai ke Bible kadai ke jingpen pau sepang Jesus Christ. Larang imla ban EU Jesus Christ ha ke testament ke berem ke jing puli ke jingi ya ke testament ke berem kan long ke belen oi. Kedene ke daw fi puli ya ke testament ke berem fi puli ke Bible fi dan kam ban EU Christ ha ke testament ke berem ru. Dia bangi pet sepang ke jinglong jingem ke jong Joseph ni ke jinglong ke jong Christ. Ha kebala ya Joseph da ukpa belong Jacob la kerpang yu but kani kala penlong ki hinman ban snobishni ya Joseph tihnre ha pedeng jong ka jingyai lenti ka jong Joseph ka ba ulay shem ha ka ba hab ban kendu jingye namar ka jing bishni jong ki hinman penban kalong ke kabu na ke benta Joseph ya ke ba unyo ban penpau ya ke dur ke jong Chris shaki hinman ke jong bat shanga bat shapiru kum jo amen te kini kalong ke jing hikai ke ba ningkong ke bangiron kam ban yo lingba ke jing itu khana ha ke jing lenti ke jong Joseph ngiron kam ya ke ban ken mau ba kawai pagoi ke jingai lenti ha ka jingai dai ke jingi bat ki breo la kalong ki bhaing basam la kalong ki para bengen la kalong ki para marjan ki breo ke emlang ke salang compare ke ke jinglong jong ki we la kalong ke bahal ni ke basni le de ke jinglong ke bah le si phinom yo than ya ke lat ya ke ban ten pau ya ke jinglong ke jong Chris tin re ha ba fidon rengkat bat ki breo Kibadon ya ke jinglong ke basneo. Lani ila banong ke jinglong ke bam sngotenat. Kalong penban ke kabu na ke benta jonga bat jong pikum ki banget bangin yo ban penpau ya ke dur ke jong Chris. Amen. Namar thik kum bagalong ke umso hi berbor penum yo lemda lakem yo so. Tiki so jong mensiam ru kenam la ya ban pau ha ga jingem ga jingi lem da ngi yai lenti ha ga jingi sham ka ba hab ka ba de ngi bangin hab an pen pau ya ga jinglong ka jong Chris ye roi try the de ne ga da la da fidon ha ga jingi sham ka ba lesing pila ban sko ba ka long ga jingi sham ka ba namar ga jingi de ka bam sko tanat but no shim ya ga kabu ya ka ba fin say ki so jong ben sim kumno fin say ki so jong ga jingai sha la da ki eke baro ki yai be kumno fin say ki so jong ga jingai blay la da pim yeshem ye ki breu ki ba shon la ne ki ba bitar la ki ba CEP namar ga jingai breu ka de gata abangi gila ken ban ye kita ki ba ye jengi henry de tang ga jingai blay ka ba penla ingi bangin kita ki bam shim la jengi kila banong amen Jesus Christ ong la da pi tang ye kita ki ba jepi kan ye pera yu bat ki nong krong kajna ki nong pop namar kiru ki don ki parlok ki ba ye jan ki ba ye je thon ti kila ban tang ye ki token ki breu ki ba la ban je ki henry om ye ki to ki breu ki ba shon Teu Jesus Christ ang pihaban wadi kinong shon. Tekni kalong ka Jesus Christ hikai
te kani ka jing it blay te kai ka banga mo ban ong kalong kumno ngila ban sei ya ki so jong ban siung belong ka jing it blay lada laker tawir yang tang na ki breu ki ba it suda yang tadene tak daw ai kani ka jing hikai kan ai ban sim ni ba lah kanu ka jing ai lenti lani kanu ka jing sham bat ki breu kan long ka kabu bat ka lat na ka benta jonga bat jong pi pangin pen pau ya ka dor ka jong kres amen u Joseph ha ka jing itu shapang u Joseph wat habala le ben yo Joseph da ki hinman kila tmu ban penyap yo Joseph henre la khang lat ya kata namar ba ubleu dan ya ka jing tmu ka ba kerpang aga jingem ka jong Joseph tinga kwa ba fin ken mau lara ubleu dan ya ka jing tmu ka jingem ka jong pi anam dan manu bala ban pensange lane ban shimno ka jingem ka jong pi klem da pendap ya kata ka jing tmu ka jong blai ya roi kalong ke ba skop tanat ban tep ba ka jingem ka jing ka dan ka ti ka jong blai bon sin ni septing ki nong shon ni septing ki nong penyap ni septing ye kita ki bre ki ban pendu no ai ga jingem ga jingi kan mau om dan mano bala ye ga ban shim ga jingem ga jongpi lara ublai udon ye ga jing tmu ban pendap ha ga jingem ga jongpi ha ga ni ga perthai phendom parlek na ga ni ga perthai lamda fila pendap shwai ga ta ga jing tmu ga jong blai hallelujah den ta ga da David ongum no ga jingem ga janga kalong ha ga ti ga jong me nganom yap en rengan emban penbrai ke buram ke jong blai ya roi troi penom yap henry fen em ban penbena ya ke buram ke jong blai ada finget ya kata ong amen kum ki bangai fimde ban septieng ya ke jingpang fimde ban septieng ya ke jingyap fimde ban septieng ya ke klam fimde ban septieng ya ke no ke bawana ke jingem ke jongpi lada blai udan ya ke jing tmu ke jing ke jong pi ban ngai ba blai udan ke jing tmu na ke benda jing wei pi wei hallelujah te ba blai udan ke jing tmu na ke benda jing wei pi wei ngenom yap lemda ni la pendap shwa ya ke ta ke jing tmu ke jong blai tin ye ke jing ke jong Joseph ru wat haba ki hinman ke jong ke la tmu ban penyap henre la sumar la yada yo Joseph na ke jing yap bala de yo Joseph shari no wei la poi shari Egypt kay ka bajaha ka Egypt ulalong umrao henry menshim tayong ila ya pulis apang ka jingdon rengkat ka jong blay ha ka jiem ka jong Joseph kaniya ka jingdon rengkat ka jong blay kala pelong yo Joseph ba unlong ubri ubala kentil wat na kata ka jinglong brao ka jong ki briu baro ki buram yu namar baki yo ya ka jingdon rengkat ka jong blay hallelujah Tekan mau ya kata ke jing hikai ke bakal ada ban ai fi menshim tu yo ke jing don rengkat ke jong blai kan pelong yanga ba je pi bangin long ke bala kentil ha ke ni ke perthai hallelujah ki briu ki la ban yo ya ke jing don rengkat ke jong blai ki briu ki la ya ke ban ya keren sepang ka jing don rengkat ke jong blai ke jing ke jong pi lese ki briu ki bam la ban keren sepang ke jing don rengkat ke jong blai ru henry ki la pat ya ke ban ya keren ya kita ki sangti ke jong blai ke badan ha ke jingem ke jong pi ha ke bala pen pau leng ba ki kam ke jam ke ba pitre leng ba ke jingker khu ke ba blai u the ke jingem ke jong pi leng ba ke jingkemen ke ba dap ke jing sup ke ba pala ke jing sempang amen namar ki banget ki dei ban yo ya ke jing sup ke ba pala ke jing sempang hallelujah la rafidan ha ke jing doran kat ke jong blai pen mat ya ke jing suk ke jingkemen ke ba dap kajing suk ba palat kajing sempang tiu Joseph walada udan hari nong way wada ba udan hari Egypt penban ke basngau tanat bahas pang Joseph kalong ba ura rengkat bat ya kajing don rengkat ke jong blai kadi kajing don rengkat ke jong blai ke bangla batai pi mensim tio kamdei ke tu kajing don ke jong blai ke jaka baro namadan arjat kajing don rengkat ke jong blai kawai kajing don ke jong blai ke jaka baro katari ke jat jingdon rengkat ke jong blai ke beningkong ke ba arpat ke jingdon rengkat ke bapau ke jingdon rengkat ke bapau leni ke manifest presence ke jong blai u Joseph ura ya ke jingdon rengkat ke bapau ke jong blai hadu bau Potifar ula ya ke banyu ya ke jingkut ku ke batut ya ke yeng ke sem ke ju tang na ke dau jong Joseph lesi u Potifar ula ya ke banyu hamben shwa haswa bau u Joseph unwan ban rung ha ke yeng ke jong
u i shibon ki jing kan ram ke jing bat ke jing le bat shibon ki jing jar la haga kam ke jam kam nya bat kum ta ter Henry Marson wan u Joseph haga yeng ke jong u Potiphar angit scam ba u Potiphar u i ya ga jing ku namar ka tien ke jong ble ke kren kum ta the Bible ko ong ba hadin ba u Joseph ula don haga yeng ke jong u Potiphar ula long ubreu bala kerku ula man roy ula man bah haki kam ke jam baro but u Potiphar uda sngouth ho shai kedar baka jinkerku ka day na ka daw ba u Joseph udan haka ying ke julu hallelujah kadang kon apteng jong fi angnot ba fen ra ya ke jendar kat ke jong blay kombalong u Joseph kat suba filet lese ki breu ki laban sngouth ho ya ka jing per hapdeng ka jing don ka jong pi bat ka jing bam don ka jong pi o nga ang not bang ngaro kan rai ka presence ka jong blay kumbara u Joseph nga ko apa ngan rai ka jing don kat ka jong blay lani ngan don hak barbar ka jing don kat ka jong blay kumbalong u Joseph kumbalong u David kumbalong u Moses kini ki shakri ka jong blay hangno no ki let ki breu ki laban smooth ho ya ka taka jing don ka jong blay namar ba ka jing don kat ka jong blay ka dap ha ka jing em ka jong ki kade ban long ka jing doai ka jong aba jong piru bangen ra ka jing don kat ka jong blay shinu magi let hallelujah ya ro you try te katak re ke bangile ya pet men shim to yo katak long shapang ka jing don kat ka jong blay ha ka jing em ka jong Joseph namar ka jing don kat ka jong blay Ublay ulapin man baha, ulapin man roy, ya ka yeng ka jong Potiphar. They compare hakanu ka jaka fidan, bat kino ki breu, lesi filaban ya tre rengkat bat ki breu ki bampat nget yo ublay, ki breu ki bampat tip yo ublay, henre haba fidan rengkat bat ki, kita ki breu ki bampat tip yo ublay, kin yo i, ya ka jing rengkat ka jong blay ka jing ka jong abat jopi. Amen. Ida nagri ka perthe hakaba lakhle lang ubanget bad ubamnget hagri ka perthai kadon ka jingdom bad ka jingshai te kum ki banget kan ma bangi ra ka jingshai hagri ka perthai ka badum kat banang dum nganong yapi katta ka jingshai kanang thaba amen kini ka mobile lesel ada di pun mensingi kanom i bha ya ka jingshai jongka bale namar ba ka jingshai jong ka ski ka kham khlain bon sha ban ja ka jingshai jong ka mobile henre haga por men med haga por badum ba Nasi jangai fila banyu i ka jingshai jong ka mobile namar ba ka don ha ka jaka ka badum te mangaban mapiro ngi don ha ka ka perthai ka badum nganong pi abi ki breu nasi jangai ki la banyu i par ki la banyu kran shapang ka jingshai ka jong kres ka badan ka jingem ka janga bat jong pi hallelujah yero you try Timenta tungin let no shakani ngi petang ya kani ka jinghi kai ha ka bangin ya pet kumno ba u Joseph u job ya ka jingpynshoi Kumno U Joseph U Job ya ga jingpynshoi. Lafin puli haka kitab Genesis ko lang balai pu kendai ga dekat ka ba in riu hadu ka ba kendai ka tin ka jong blai ka ong kumno. Te ula i no ek baro kat ba ula don na po ka kti U Joseph ka ba mot ba U Potiphar ula IT ula ai ka jing bakli lani ka jing long nong yalam lani ka jing nong kmi nong pet yaki kambaro haga kti ka jong Joseph namar haba ka jing don kat ka jong blay ka don bat nga bat pi ki breu ki la bet ban shania amen ki la ban shania dia ta ka daw nong pi haba pitre ka ru ka kam business lani ka nu ka kam ka be dei bat ki breu ai ba ki breu ki la ban shania ya ka jing ka jang bat jong pi namar ka jing tre hok ka jong pi ki breu ki la ban shania baraba ki breu ki la ban shania nganong pi de hang ta ken ya ka kerteng ka jong blai la pundan burang amen la ki breu perthai ki ong de ite ba tingam la pi ban shania de ite kong tingam la ban shania kalong ka jing le ran ka bakrau kum ki khon ke jong blai nganong pi ngiron kam ban em ka jing ka ba kum ukres ka Bible ko ong ba u Jesus Christ balong u blai bangi shakri ulong u bala ban shania yero you try Ublay bagi shakri ulong ubala ban shania. Dede ta kadang i ho Joseph ru u Potiphar u balong u breu bam tip u blay. Henry ulala ban shania. I bon ki kam baro ki kam ha u Joseph. Berkaktian ka jong blay kong
Barom shim la tip shapang ke ru bo la don ka ba mo la iti la baruka ya u Joseph henry tang ye ga jingbam ye ga ba u jubam u Joseph la longru u ba habri e bat kala ja hadien kini ke ru baka tengau kan ra jungu kala shat ye laki khmat ha u Joseph bat kalong to thia lem bat nga henry ula kirnga barula ong ru hakat nga ukenrat jongu hakmi ukenrat jonga tip shapang ke ru kabadon bat nga bat kayeng bat ke baro labu hagakti jonga ubakam halor yanga hagani kayeng omdan bat shim la kang ru nanga henry tang ya phaken naba phalong ka tanga jongu kumno tingala bat le igni ga ya kam bamman bat ban le pop persha ya ublay Snap kaktian ke jong blagi itu shapang ke jing Shem ke jong Joseph. Joseph ula ya lenti shibun ke jing Shem ha ke jing ke ju ula ya shwa lengba ke jing sha nyoben ya ki hinman lengba ke jing sha penshitom lengba ke jing sha de sha ke jing long brau lengba ke jing do no yo pa bat shibun ke jing Shem bat mentas ke wai pat ke jing Shem ondau la poy ya ke yeng ke jong Potiphar kaktian ke jong blai ke ong ba namar ba Joseph udan ne jenoran kat ke jong blai but ulong ru ubreu baru samla uba bahabreu ang Bible ulong uba bahabreu fin pet hang ni fin I ba kajing long ka jong Joseph kadai ka tahiru ngagit scam ka ba pin bahabreu ya Joseph ulong ubreu uba bahabreu ulong uba yaine ulong uba treshitom ulong ru uba riu blai ngagit scam ba kani ka jinglong kan kring ya kan ko breu ma kanu kan thei kan duai barbor ban yo ya kumuni breu kam long ko bakla ba lada phi de kan thei ba fin duai yo breu balong ko mu Joseph ya roi trai la fidang samla fidang dei ya ka ba fin haban duai na ka bata ka shong kha shong man kalong ko ba dei if you fin duai ba fin shongkurem baru breu balong kum u Joseph haga jinglong kadai fi finduai nga ai jingbo de fi finduai dementa pat I ba u Joseph ya kendo e gawe ga jinge namar la itnat u Joseph la ibha u Joseph da kani ka breu ka bala shongkurem ka taru ka tengah ka jong kenrat jong Joseph hi u balong u Potiphar kaktian ka jong blai ka ong hang ni ba kani ka tengah ka jong Joseph tengah jong Potiphar mo benong kala ibhayo Joseph badam tang bakala ibhayo Joseph ka Bible ka kren hang ni bar kala yathu ba kani ka breu kala persang ban penshoi yo Joseph ban pengop yo Joseph hakikam auria berkaktian ka jong blai kong ba hakum kani ka por u Joseph ulayale persha badam shim la tre ya ka ban le ya kani ka kam ka ba jaklia berkaktian ka jong blai kong ba Joseph ula kren ni ka kentien ba hapdeng jong ka jing shania ka jong Potiphar ya umla setia ban le ya kani ka kam ba undu no ya ka jing shania na kenrat jong hagning I ba Joseph ulong ubayaine ha ublai bar ulong ru ubayaine nagabenta kenrat jong u Potiphar ya ro you try aku aban ai fi ni ga jing hikai la film long ki bayaine bat ki breu wanam ong ba fi long ki bayaine bat ublai fin pe hang ni fin I ga jing yaine ga jong u Joseph uladai ya ka ban shim ni ga kabul se ko musamla ubrang don ya kata ga jing kwa bo ka jing kwahbrai ka do kadang khlan ba lese uladai ya ka ban shim ni ga kabul na mar ga skam ba ka tanga ga jong Potiphar kam dai ga breu ga sneudur lese ga long ga ba habreu ba Henry penban u Joseph u perkhat nam da ga jingim ka ba pendan buram yu blai ka jingim ka ba bet bat ka jingim ka ba lah ban yu jing shania dau ni u kenrat da dene da ga dau la kentat no igri ga jingpynshoi baro berkaktian ke jong blai ke itu ba u Joseph u la kentat balai namar ka baning kong namar kwa ia ka ban syukur ya uken raju kata di kebening kong kebaar par la fin puli yang ni kaktin ke jong blai kong ba kwa ban le pop persha ya blai hallelujah kwa ban syukur ya lau jong kerat par kwa ban le pop persha ya blai la fi long yaine
bat ki breu filong ken ki bayane bat ubleiro. Amen. Ragi tis fiong ye roy try. Kadang na pteng jong pi tep ba kani ka jing long jong ka jing ene ka long ka don kam hadu kata. Ublei udan ye ka jing thu na ka benda jong Joseph. Henry uhaban nya shwa lembah ka wei ka jing sham sha ka wei pat. Te ha ka jing ka junga bat jong piru. Lara ka day yang ibig nya lembah ka jing sham ki ba bon jai. Lesing im nya ko ma ya Joseph. Henry compare kanu ka jing nya lenti ka bangi ya. Ken mau ba la dang yem long ki ba yai ne ngenom la ya ka banyo I ka buram ka jong blei ha ka jing ka jong Amen. Lalu fikwa ba ublei ule ya ke ke ba kraw ha ka jing ka jong pi ba lengba ka jing ka jong pi piron kam man long ki breu ki ba yai ne ya roy try. Oh habang puli kini ka jing thu spang Joseph ka ai man sim yang ba ka ai jing hikai ro yang karon ka jing hikai ka ba koridor ba ha kini ka bentana mangi thu ba ka jingkwahbrai jong kani ka do ka long ka ba jur bat ka long ka ba shisha ha wei pa wei ubreu muju kham don ubreu ubam don yakum kani ka jing yele ha ka jim jan baro ki breu ngalaban ong kendai point kendai persen ubreu baro hi ha kani ka slap perthai udon bet ka jing yele na ka benta kani ka jing ya kendu ha ka jing na ka benta ka jingkwahbrai jong kani ka do Tidak nak kita daula tho khnang ya kani ka jing ya lenti ka jong Joseph ngit scam khnang ba kan long ka jing hikai na ka banta jingi. Amen. Kanu ko napteng jong pipinget ba ka wei pa wei ka jing thu ag tien ka jong blei kari ka khubor ba blei ko aban kran sangi. Ya roy try. Tidak nak kita daula ngit scam na ka banta jonga ba jong piru ngidon kam ban yo ya ka jing hikai lengba kani ka jing ya lenti ka jong Joseph. Pi u Joseph ulala ya ka ban job ya kani ka jingkwahbrai jong ka do namar ula don ya ka mensim jong ka jing shifting yo blai shim la kwa ban le pop persha yo blai padum shim la kwa ban syukor yo kenrat jong tikni ki long ki artli ki daw penla yo Joseph ya ka ban job ya kani ka jingpynshoi bar ka ktien ka jong blai ka ong kumno la fin puli na gaktin ka jong blai fin shem la fin puli ha ga khat ka ba shipo do ba khat ar ke ka ba jahadian jongata bat kala jaru ba khat ba ka dang kren hau Joseph halaka sngi skap ka bible ka ong ba ka tnga ka jong podipar ka kren yak shapang kata ka jing ibha ka jong ka yo Joseph halaka sngi man la ka sngi la da dai ha ka por ka ba mentale se kala ban long ka breu ka ba tek se phi man la ka sngi kala ban long ubreu ba tek se phi man la ka sngi kumba kani ka tnga jong podipar ka le ya u Joseph akti ki porti kampat dan mobile ti henre mar khmat ka yakran mar sinyo kendo ka laikran Joseph ngai tanat bahai pi Joseph pi babreu ba pi khan ba o ngakwa ba ngan long ka kurim jong pi lesi kala ban kran di kita ki kentien man la ka sngi ong ka bible te den ta ka daw ngakwa ban ai fi ki jingkai dan no breu ba kran man la ka sngi shapang kita ki aka de husiar ba yo ba fi do no ban poi se ka thang Amen. Ubreu la ni ka breu. Di kani kalong ka jingi kai na ka banta jingi lang baro. Ka Bible ka ong ba ka tnga ka jong podifar kala le ya kani ka kam da ka ba kren man la ka sngi shapang kata ka jingi ba ka jong ka yo Joseph. Ba ka Bible ka ong u Joseph shimla pinshashkor satya yaka. Shimla pinshashkor satya yaka. Ka pani ba Joseph shimla patiaw la ni shimla pelet jingmut syakani ka jingkren jong ni ka breu lara penyahap hakani ka juk ka pementa ka pemut ngimdei ban reply bon ki kena samla kimla klem da reply habadon batek siki ada badan bakren ki kentien lese khamtam ki kentien ya ro ki kentien sebo ma Kikintien sebuah, kikintien yaro, kikintien penshoi, kikintien ba penshoi tenat lese kiba yaro, ish jing bahabriyo mapite, ish kum kita kikintien, lese kita kikintien kiba penshoi tenat ya gajing snow, henry kiba longpat gajing riam, naga benta gajing yam gajing abat jopi. Ken mau ba kadi kalong gajing hikai, kum ba kalong ha gajing yam gajing Joseph, lese ngila banyak lenti, na kum kata gajing yai lenti kiba yasriem.
Tien rei kumba u Joseph ule ngiru giran kamban le haka juk kurkom kenang bangin la ban job yakini ke jingpynshoi. Amen. Ka Bible ka ong ba u Joseph shem la pen shashkor setia. Ya ka ban le yu ban thia lembat ka ngap kani ka briu kala khot ya u Joseph ban thia bat ka. Oh ka long ke ege bashir kai. Next kamba u Joseph aga jing long briu. Udan ya kata ka jing snow haba ka breu ka terwana ka benta jong ka di ke ba long natural mong ilaban ong ka jing kwa jong breu ka dan bit berbor ten rei aingo pat you blame ba Joseph u yaiken mau dungong man la ka por ba ka ni ka long ka pop persha you blame but na ka down ba Joseph udan ni ka jing shifting you blame ulala ban job ya ka jing pinshoi. Hallelujah. Pila banong yero try. Lara film don you play ka donut ka jong pi nganong you pi kan bhai pi pen job ka jingpynshoi. Lara film don you play ha ka jingmot jubar khat ka jong pi kan bhai pi pen job ka jingpynshoi. Lara film bo ya ka jingmot ha ka jingmot jubar khat jong pi bangade badlong ubayai ne lara film ubriu la ne ka briu la shongkurem piran kam ban ong egre kintin ngare ban long ubayai ne ngare ban long ka bayai ne ka jingyai ne ya ka briu la ne ka jingyai ne yo briu ka long ka badon kam hadu kata hakmat jong ublay. Amen. Pilawan hallelujah. Yero you try. Kakin ka jong play ka ong kumno ngap ngan puli biang. Kala jaru hamar kata ke por baula let she yeng ban kam ye laga jing kam yeng gamot ban let ban tray ban kta ban pej ki kam ke jam but shim ladan manuru em ha yeng ana ki breu jong kata ke yeng but kala kem bat ye una ke Jacob jong ka ong to thia lem bat nga uti ula ino elaga Jacob ha ke ti jong ka but ula pet no sight but ulami no shakendo ngap ka Bible ka ong kumno ka Bible ka ong ba kani ka breu kala pen bor yau Joseph ha ka por bam dan breu bun sin kini ki jat kam ki breu ki jus ngotanat ba ban le ya ke kam ha ka bam dan mano berbetep hang ningi i ba ka kani ka tengah ka jong Potifar kala plan lupa lese ba hakata ka sngi ke ba Joseph unwan ha yeng jong ka wan tre ki kam ki jam kala pentikna ba anam dan mano ki bre ki bandan hakata ka yeng but anam dan mano betep anam dan mano ba yo i but kani ka jing perkhat jong ni ka bre ka plan ka jong ka namar ba ka jing perkhat ka jong ka kam don shapang ublay kadon bai tang shapang ka jing ya dei but ki bre lese kala bnong utenga jonga unam tep Kibri kenam dan betep kani ka wei ka bersyukur bah hagibri bat ka hakikam auria nganong yu pi kam auria bon sin kibri ki ngap bagi kam auria halor ka nong rem ba dan mano betep kam auria berbor kaju penlim yi ba bon kibri namar ki klet badon ublay ubala banyu ilut baro dan ublay ubala banyu ilot baro bon sin haga jinglong breu lesing ila pun khat kani ka jingkwa ru ka jur palat matam dan menu betep dan menu bayu i lesi ka biang thrai namar ngi yemen jur bro arngot thrai kanam dan kanu ka jingsni go mi nang ta rega kwa ban ai fi ni ka jingkai la fi kwa ban poi ka thong ka ba ublay la thmu ka jingem ka jongpi ken ma ba dan tang ubreu ha kani ka perthai udan ru ublay ha ki jaka baro silawarang hallelujah lagi tisu fiang yeroi trai. Lara fi ka jingem tangko makmat jang ki breu fel. Larangi ka jingem tangko makmat jang ki breu ngin fel nginom la ban poi shakatong. Larangi pat ka jingem kumba khmat jang blay nganong pi nginom kam man pen ken mawel di man laga por. Nginom kam man pen ken mawel di man laga por namar bon sin ka jinglong breu ka judon. Kam dei ha ka jaka ka badan bri kam dei ha ka jaka ka ban la ban tip kam dei ha ka jaka ka badum ka jaka ka biang bangan le kini ka jat kam dan mano betep dan mano ba mong la ni ba yo ka basniu namar ka dei ba tang hapdeng jongki arngot lese kala ban yak pila bandan ha ka jingmot ko bakum kata reken ma ba Joseph dan yakum kata ka jingmot Haga jingmut ke jong Joseph berbor kalong ban pensgo bha yo blay ubam la ban yo i da kini ka khmat do. Amen.
Naman gimla ban ido yo blay da kini ga khmat do hering itep ba u blay u dan ki jaka baro yero yutroi kamtam u Joseph u badon berbori hak jing do rengkat ke jong blay ke bapau u Joseph kwa ban du no ya kini ke jing do rengkat ke jong blay hak jing ke ju den ga daw ulay le persya ya kini ke Bible ko ong ba hakum kini ke Paul u Joseph ula pet yap na gani ke brio ula pet yap na gani ke tengah ke jong podipar ka tien ke jong blay ko ong ula pet no but ka jankup ke jong kala light ke bamut ba kani ke tengah ke jong paro kala jong podipar kala bat ya Joseph pro Joseph ula pet kani ke kentien pet ke bamut kam dei shu ke basu le malumala ka dei ke bala le jubor hi ban light na kata ke jing riam jong kani ke brio di habanga puli ke ni nga yo sagawe ke jing hikai ke bangidan kamban ke mau hagri ke Bible study larang ikwa ban job ya ke jingpynshoi kamtam ke jingpynshoi hagri bat ke jingkwahbrai jong ke do ke Bible hi kam ju hikai ngi bangin ya le persya ya ke jingkwahbrai jong ke do ke Bible ke hikai ngi bangin ban pet yap na ke jingkwahbrai jong ke do filavanong amen tingin jam ya roy Bun sin gi syaram na gadaw bang ngi persang ban yele persa ya kani ga jingkwahbrai jong gado ngano ngi pi ga jingkwahbrai jong gado phimla ban yele persa na marbele kade ke bala don hau brio kumno file persa ya kita ga blay lebu mdena ka benta ya ka bangin le ki kam auria blay bu ya kadi ga jingkwa hau brio namar ka jing tmu ka bamayan ka blay dan na ka benta benrio agri ka perthai ramdan kum kani lese kanam dan kajing shongkure magri ka perthai ramdan kajing shongkure mlese kanam dan kajing roy jong upat ba lani jong brio ha kani ka slap perthai tihenrei kam dei pat na ga benta ya ga bangin pendan kam bakla ya kani ka jing bu ka jong blai ha ka jing em ka jong brio kai ka bangidan kam ban le snap ya kai ka bagtien ka jong blai ka hikai ka tien ka jong blai ka hikai ha bre bat ka jing kwahbrai jong ka do hi ka don kam ngi bangin pet yap nang ta amen pilaban puli koren galong ban riu kat khot ka ba khat prado ka ba arpo ka kwa ban puli ki baro ki khot no ma galong ka jing kai ka ba don kam hadu ka ta ngap ka tin ka jong blai ka ong kum no kong to pet yap no pi na ka ta ka jing le auria ka Bible ka ong pet yap ken mau hag beri beru syaitan ka Bible kam ju hikai ngi bingin pet yap no syaitan ka Bible ka ong yele persya yo syaitan de on pet krat na fi amen syaitan on pet yap na fi tenre hai bat ke jing auria hai bat ke jing kwahbrai juga do ka Bible ka hikai ngi bangin yele persya ka rega Bible ke hikai ngi bangin pet yap no naga amen ye roy try ngangit scam la Joseph pet nagani ka jaka ngangit scam ba Joseph ru unhap shakari ka jingriam mau beri tangu breu so tu ba unum la ban shong slam unum la ban yang slam hagri ka jaka den tak da hap ban pet kini ka long ka jikai tu ai ba ka jinga e ka jong blai kan long ru hanga ba da pi kum ba ka long au Joseph amen ye ro you try kam dei tang na ka benda gi samla nga ko afin ngoi kini ka jingai ka deru na ka benta jing ki rang ba akan mau ka we na ka jiseng ka ba we rang ba breu bla kham rang ba bala kham temen ukren ni kini ka khubor shapang ka kam auria ki kam jingkwahbrai jing ka do ula kren maham tinge ki kena samla baro ha ka jingiseng ondala dep kren uta rang ba breu yang saudi samla wong ngaskol tenat bahai kini ke khubor tang bala syukran betang ya kisamla habang pulih ke Bible dan kisamla ki bajob andre umdan ki teman ki bajob baro ki teman ki syaram u David umde usamla ha ka por bu ha bat ke Betsheba u de bala teman teren tak daw kini ke khubor kam de taram te kisamla ka de ro na ka benda ki teman Filaban amen. Ya roh you try. Wan bang kini ke Bible study mata ka si plan ka ditang ngam ta gisam la am. Kadai kham ta me na ka bata kitam ban ro gajo. Ken mau David u sharam ma kani ka jinge kendo ha ka por ba u ya ka Betsheba ba ka sum habar. U ba ula pen bernya shum la pet ula pen bernya ka khmat ka jungu ban pet sha kani ka breu ka ba sum lengkhoi. Ba kani ka jing pen bernya ka jungu ka la pen long u uni ubre uba I chisha ublay balong unong mani jong ublay penban naga daw ba shim la pet naga ni ga jingkwahbrai jong ga do ula ngop ha ga ni ga jingriam
jong ka jingkwahbrai juga do. Tadi nanti kedau iron kam ban yo jing hikai. Baladang ikwa hi ban job ya kini ke kam auria kini ke jingkwahbrai juga do. Ngim dei ya ka ba nginyai da ka wei pat kalenti ngi haban nyai be thikum mala hikai na ka tien ka jong blai. Amen. Ngi haban nyai na ka tien ka jong blai. Wanam le khlan. Wanam skola. Namar ganong ipi ka tien ka jong blai kam sham la hikai da ka wei pat kalenti. La ka tien ka jong blai ka hikai da ka ni kalenti wanam persang da ka wei pat. Ka Bible ka ong kumno tengan puli yang sejisian. Ka ong tu pet yap no pi na ka da ka jing le auria ka pop baro ya ka bri udale ka long shabar jong ka met. Reuta ubale auria ule pop ya ka da ka met ka jong uhi. Sngap. Habang ngile ki kam auria ngile pop ya kri ka met ka jong hi but ka Bible ka ongkom no hatu pem tip ba ka met ka jong pi ka long ka ying shong woman sem ba khot u ba ha po jong pi ya wa pila yo no blame but pem long la ki jong hi namala thiet no ye pi ka dor ba te namar kata tu pendan buram yo blame ha ka met but ha ka men sem jong pi ki belong ki jong u blame. Hallelujah. Kaktian ka jong blai ka ong kumno. Habang ngile ki kam auria, ngile pop persya ya ka di ka met. Bat kaktian ka jong blai ka pen kan mau, ba ka ni ka met ka jong apa jong pi ka de ka temple ka jong men simba khoi. Amen. Ka met ka jong apa jong pi ka de ka temple ka jong men simba khoi. Ka temple ka jong men simba khoi. Din ta ka daw. Aku akan pen kan mau pi. Kan mau bo men simba khoi jong blai shong ha ka ni ka yeng kabalaker da kini kiken ro mau dan sibol ki break ang ngan lej banduai ha ka tu ga jaka namar ka jingdon ka jong men sim khoi ka dan ha ka tu ga jaka men sim khoi dan ha ka jaka ka bla thau da ki mau block men sim khoi shong ha ka met ka jonga bat jong fi. Amen. Filav nang yero try kalau fisco ya kecil orang kat ke jong blai haga jaka balai lumlang kamdai naga down jong kitu ki mau bar ki ding ki siap kadai naga down ba don ki brew ki jong blai ki bara ya men semba khoi haga met ke jong ki. Hallelujah. Filav hallelujah. Mating tengi la ban song thu bakla ting tengi nyu kor pelat ya ga jaka hadu bangi klet no ya ga nong rem jong ga tien ga jong blai ni sngo bo min se bo ko jong blai usong ha ga jaka ga bla thau da gi mau da gi ding wat ju klet gi ga we ga ji kai bo min se bo ko shong ha ga jaka den ta ga da la ngi plong ji seng ha ga no ga jaka ro compare namar min se bo ko shong ha gi jaka ga bla thau do brio min se bo ko shong ha ga jaka ga bla thau do blai bolong ka met ga jong ha ba jong fi. Yeroy ka met ka jonga ba jong pi ka long ka temple ka jong men sim khoi but ka Bible ka kren shai ka daru bangim la satya ban le ke kam auria bale namar ka ni ka met ka dei ka ta ka utrai ula thiet jengi ngim long shu ki jong yilong ki jong utrai nama utrai Jesus Christ ula thiet ye ka met ka jonga ba jong pi halor ka dingpna. Amen. Hoi ni tip ye ka weng ala ban ai fi ka jingi kai baya ka jing sius pa jamentahi ka dei tang na ka banta ka mensim hinrengi up kamang ba hakawai ka sngi uble un sius pa ya ka met ka janga ba jong piru. Amen. Lara ya ka mensim ka jong pila sius pa klempep ya ka met ka jong piru on sius pa kumno on sius pa ka met ka jingi ka met ka jingin yo ka jing sius pa de ha ka ba haba ka ni ka ba put kan i no ngin pong ya ka ba put bat ngin yo ya ka met ka ba don buram. Amen. But habala sius pa gini ka met ka jingi nginya hair na gini ka purthe in let ban sham baru try hangte ya sahir penang. Hallelujah. Ti Henry shwai ka bangin sham baru try shwai ka ban pandan buram gini ka met shwai ka ban sius pa gini ka met kan mau ublay lembau Jesus Christ la da ban thiet lupa ya gini ka met ka jinga ba jongpi haulum Calvary. Amen. Kan mau ka met ka jongpi ka gini ka jong try menta. Yeroy try. Lara kadai ke jong pi filak ban lek kan paman kadai ke jong try kadai ke jaka ka ying shong ke jong men sim khoi. Hallelujah. Kana mana preng jong pi comment ba ka met ke jong pi ka ying shong jong men sim khoi rai ki ti fio ye rai try oh habang perkhat ye kini ke kentien ma ba ka tin ke jong blai kong ka met ke jongi ka long ka ying shong ke jong men sim khoi bang perkhat ye kentien ka ai ngai ka jing sngai ba ladang pendan buram si sayu blai angit skam ba omdan jingpang bala ban shong ha ka met ka jong. Amen.
Larang pendan buram si saya belai ang scam baga jingpang ka cancer ki kidney problem ki jingpang kanu ka jingpang mo ka jingpang double air suk po beong klik kanu kam la ban syong sa ka met ke jong hallelujah namar kani ka met ka dei ka jong try pun sien ngim pendan buram yo try hagri ka met henre ngi kwa pat bau blay un the ga jikir ku ha ga jing ko jing kya bar kum ta teter kin mau bala ngi kwa ga jikir ku ngin kam ban ya ha ga lenti ba ka nong rem jong ka tien ka jong blay hang ni ka tien ka jong blay ka pin kin mau yangi bangi dei ken ban pendan buram yo blay hagri ka met Kiri ban pendan buram yo blay hagri ka met dia tak dah lara ngi ya lang ba ki jingpynshoi ngemla ban light karam ka pon ngi hap ban ya lang ba ki jingpynshoi Kumno U Joseph to ai ba ka jingi kai ka si kan pen kan mau yangi ba ka ni ka met ka si ka den ka ka buram ka jong blay hallelujah lara dan unu ba persang ya ka ban penjat ka met ka jompi ko ki kentai kan mau ka way wanam ai lat namar ka met ka jompi ka dei ka ba u blay la thiet da ka dorba ka snam Hallelujah. Ka met ke jompi ke dei ka met ke bakodor akhmat jong blay. Roi utrai. Itu ke dalam syaitan persang ban bu jingpang ruang syaitan memdan hok ban bu jingpang ke met namar yak ke met la thiet ka dor ba ka snam ke jong utrai Jesus Christ. Hallelujah. Kat baga dang don hagri ke perthai don kam ke met. Kat baga men sim jong ka dang shong hagri ke met. Kamet junga garon kam ban yo ega jing ko jing kya dene tak daw la raga kwa ega jikir ku ha ga jing ko jing kya ha ga kamet giron kam ban ken maru ban pendan buram yo blay da ga kamet amen dunginya puli ar timothikal nong ga ba ar ga khot ga ba ar fu ar ka tin ga jong blay ko ong kum do ka tin ga jong blay ko ong to pet yap henry to pet yap no na ga jing kwa brai ga jing long samla but to be brai ga hok hallelujah to pet yap no na gajing kwa brai gajing long samla kamur gajing kwa brai jong do on the bible to pet yap no kini ki arli ki khot ke pin ishai ba kam don ka jing bakla ha gari gajing tho andre gari gajing hikai ke ba shai kedar ha ge be dei bat ki kam auriala ni gajing kwa brai jong do ngimla ye ke ban ye le persha de ga bor ringi haban pet yap na gari gajing kwa brai jong do la ringi kwa ban job ye gari gajing penshoi kumba kalong U Joseph ula job ya gaji bencoy daga pet yap na gani ga jaka kumtaru mga pingiron kamban ya daga jo kalenti amen hallelujah ka bible ko ang to pet yap na gaji kwa brai jong gaji long samla to be brai ya ga hok hallelujah ngin be brai ke ngin be brai ya ga hok U Joseph u be brai ya ga hok U Joseph u be brai ya kan penso bhayo blay U Joseph u be brai ya ga jingem ga jinglong jingem ga bala ban shania U Joseph u be brai ya ga jinglong yaine hallelujah sngap ka tin ga jong blay ki kai ngi tongin be brai ya ga hok ya ga jinget ya ga jingit ya ga jingsuk lembat kita ki ba khot ker pat yo try na ga donot ke ba khot la ka dei ngi bingin be brai ke ha ga jingem ga jingi tungin ken mau giran kam ban be brai ga jingai amen wanam sha ba ka kan khang la de pi ba pin wan shing ga bible study na ma fi be brai ga jingai amen yo try pet na gajing kwa brai jong do nre be brai ya ka hok ong ka tin ka jong blay kani ka kentin brai kam dei ka basne kani ka kentin brai ka bamod ka jing ang no ka jing kwa ka ba shaba palat katari ka jing mod ka kentin brai te ha ka chakaban brai ka ka ba kin jado ka tin ka jong blay ka ong tongen brai ka ba dei ba ka ba kin jaman sim ka hok ka jingat ka jing it ka jing suk hallelujah ilawan hallelujah you try tenang tashi shu ka tin ka jong blay ki hikai gumno ka tin ka jong blay ka hikai la fin puli ga kitab proverb ka tin ka jong blay ka ong gumno ka kwa ban ai fin na ga ngin ye puli ga po na ga kitab proverb tingong you try hallelujah amen bisko yo jingir ku you try ta proverb kal nang ban riu khat ga ar funyo ban ka ar fra ga tin ga jom blai ka ongkum do happy day bat ga jing kwa brai jong ga do snap ha ga kentin ka ba phila ban sham ha ga kitab proverb ka bible ka ong hatu ubri ula ban ra ding hala ga shadam bat ban ing yaki jan lani unu bala ban nya halot kir nga barhem bat ban ing yalaki kjat
Kumta uta ubalet syakat tengah uparamajan sungu. Jar bakta eka unum nyo kuat ya sngap. Hai beri bat ke jingkwahbrai jong kedok. Ke Bible ko ong ke hikaya ngi bangi de ban nyo ya ke jingkwahbrai jong kedok kum urngading berhem. Urngading berhem sngap. Kakin jombai ko ong urngading berhem. Kadang na pedeng jong pi kamtam sini sinong kram balior batlang atrai fidan be ke sawlam oh ye. Apa pi dan ke shola uranga ubarhem kadang na pedeng jo pi bishim kai tu uranga fi kentup hasadam jong pi dan menu balik kumta para file kumta ba fi klem ing ke janru na kwa ban yi ba file ahmad jonga kande ke kamba ka ba kraw tam na ki kamba baro lada uranga ubarhem bishim pi kentup hang hasadam bar klem lele ka Bible ka kli gini kecikli hatu lah mo bandum ing Lana fi shim yuranga ubarhem ba fi kuntup hasadam jompi barka jan jompi ke klembing atu la mo ban long kumta kam la ban long barong yitip ya gata ngi so thu bon sien ka khtir ke jomble ban per so thu ngi ke bakin jaman sim ka khtin ke jomble ke ju ai ngi ke dur ha ke bakin japerthai ha ke bakin jamet ha ke bakin jado khnang bangin la ban so thu shai ya ke jingi kai ai ngo yo blai na ka ban ta ke nuksa Kanuksa ka ba sngot nat ba ka ba ai ka jingi kai ka ba shai wadu klung wadu knaru ang scam wala ban sngot ko amen ha ka bi dei bat ka jingkwahbrai jong ka do I kom ki khon ke jong bleng I dei ya ka ban shim ya ka jingkwahbrai jong ka do kom uranga ubarhem ka kien ke jong bleng ki kai gi ba mo ubri u haban shong kurim lada usngo ba u ing Kamut yu ing, kabamut kadon kata ke jingkwa kabashaba palat, namar ka shongka shongmani kadai tang hap deng jong kita ke bela shong kurim hakmat jong blay shaban nang ta ke kam aurea, but na ke ki kam aurea ke Bible ko ong bo blay un bishar. Ka jingthia ka de banlong ka bambit nget ong ka tien ke jong blay. Na ka benta ki ba aurea ong ka Bible u blay un bishar. Terena tak daw na kabanta jonga ba jong pi kum ki khon ke jong blai ken ma ka jingem brio kala her dor shabab palat ha gani ka purthai bale namar ki brio kala hap shaga pam ha ga jing shisha ki brio ki long kham kerpang na ge jing thau baro andai na lape ka shong kha shong man ki brio kim ya per shu bat ki mrat bale namar ka jingdom bat ka pop ka bala jersey ha gani ka purthai da shisha ka shong kha shong man kam ya per shu bat ki mrat Kibri kila pendek kat paman, shong kat paman, tia kat paman, enjoy kat paman, umlele, light no ka jing le jubor ki ong. Kano ka ba yele hira ka jing skop tu cuma biang bet ki ong kumta. Kano fi la fi skoba ka biang bet, fi la penhir dor la ka jong ka jing em, na ka jing long briu, sha ka jing long berat. Namar kim berat kim jus ngo Kim berat kim jus ngo shong sang ru biang. Da shong kum nu ru biang bet, kim berat kim julele. Terima kasih kerana fisngo ba filong kam kerpang bani kimrat wanam penhir dor ya laga jong ka jingem ai ba fin pendan buram yo blai ha ka shong kha shong man amen ero you try na ka banta jong pi ki bala shong kuram le se film shim la ban poi sha ka jing pendan buram yo blai ha ka shong kha shong man u blai ka jingai ulama pi ula pen kentang khoi pi here na ka banta jong pi ki sam la ki bam pat shong kuram bu igni ka thong bala kumno ru pi dei ban pendan buram yo blai ha ka shong kha shong man Kilavrong ero you try wanam shim sting ye kane wanam bang lele hakini kiski wo mentangan ong pi kala her dor bah kani ka shong kha shong man ting teng la ya hap sam la poi shu sha ka thong dala poi ha ka jing ye tho shong kuram ki tho kumba ye tho sam la Ero you try ye tho kumba ye tho sam la Ting teng la riam ru la riam da kata ka off white ka ba mi thu shu da mit lete la I ba ka bali e ka ki khon la sha kim tip shu yang oi mai pa ki tho sam la te ma kam dei ka ji tho sam la bon sien I kwa ye ka ban I kwa ye ka buram na ki brio re la du ka buram no ya na uble la fi la du ka buram no uble wat no mlet kwa ye ka buram na ki brio Laban amen. Lesi kalaban lo ke jikai ke kami andre komu pastor badang hakni ke cakang ko apna fi ke jikai nak benda jong fi baro ki samla. Da fi la ya hap samla wanam kwa buram brio. Idon kam ban pen kentang, idon kam ban penyatho lesi nak benta
haga thok katar lesi na ka benta ka jingpen kentang henry walit kwa shwe ka buram brio labiang sisin bala bakala labiang ublay ubadap daga jing snay ulai snay yapi ublay ubadap daga jing ai ula ai fi ka jing ai ulama uklem penrem yapi tangkawai ka long ba yang nagatu ka bapi hal ong try nang ni syakmat nganum sya baki kun ka jang akim bakin bakla kumbangaru ngala bakla filavarong hallelujah lalaki kmi ki kpa ki bala feel ha ka shongkha shongman ki don ka man sim bas ngoret ong try ngala bakla try nganum sya baki kun ka jang akin bakla ngapan na me try la kumlu ki kun ka jang akin pendan buram ya me ha ka shongkha shongman doai man laga por yeslok ki man laga por angai scam u blame badap ka jingai ai unle ka kamba ha ka ying ka sam ka jong fi ya roy try nan kam ya ka ban wad ya ka buram brio te kaktin ka jomble ke hikai ngi ba ka shongkha shongman hi berbor kariban long katkum ka man ka jomble ka bat ka pendan buram yo blay compare ka perthai ka ya kumno compare ka perthai ka em kumno kin mau ngi don na ka ni ka perthai henreng im long jong ka perthai hilawa dong amen im long jong ka perthai ha ban ya da kaktin ka jomble kaktian ka jomble ngadong fi ka de lenti ka bakim ha don tang khndiat ki bayat nang ta don tang khndiat ki basngop tanat banyat nang ta nama ka kim mano ban skop tanat banyat ka lenti kim baro ki skop tanat banyat ka lenti ka bakloit ngaru ngakwa banyat ka lenti ka bakloit ladang nya ka kali ngam skop tanat banyat ka lenti ka bakim skop tanat hi banyat ka lenti ka bakloit ban kam stat ka jinyai lenti kampoi kloi lesi kam skop tanat banyat ka liru kamsuk banyat ka liru ka lenti ka bakloit Henry ha ka bakin jaman sim uji supres le banai ka jingai wang dan altli ka lenti ka wai ka lenti ka bakloit ka wai ka lenti ka bakim ka bible ko ang ka lenti ka bakloit dan shibon ki bre ki bayai ha ka lenti ka bakim dan khendiat Henry kini ki bre ki bayai ka lenti ka bakloit ka let sha ka jingjat kini ki bre ki bayai ka lenti ka bakim ka let sha ka jingem babam jikot te kum ki bangai ni non kam ban jet ka lenti ka bakim compare ka kim ka nur ka bhai bi nyai lenti kim bangai yo ka jingem babam jikot amen Lavadong hallelujah. Ngin pando try ka bor. Ngin amla de la ka jong ka bor. Re ka bor ka jong blay ka bor ka jong men sim jong blay ngila ban le kita ki baro. Angit skamba kat ba firang sa skor ka tin ka jong blay wat ngau bakran ni ka bor ngano pi ngam nyo yela de ba khlain ba jana kini hakini ka bentan re nga pando try ma la ka por bublen ai bor nga pangala ban pois ka thong kam de ka basuk. Ringangit scam bagi penrit ila dia kemat jong blay ulong bala pan ai ka jingai kumba kalong na ka benta jong Joseph kanong ro na ka benta jingi baro amen filavarong hallelujah yero you try tiga tien ka jong blay ka ong kumno ka ong ba ngirong kam ya ka ban shim ya ka jingkwahbrai jong ka do lakum ba ngishim ya urnga uberhem larang ngishim ya urnga uberhem ha ka shadam ka jingi kan tup ya uni urnga uberhem ngin ing Berkaktian ke jong blay kong larangi ya jauh rungau berhem ke gejat ke jengai kening ke gejat ke jengai kening kum taru belet syakat tengah ke bamut ubelet syakat jingpynshoi kin mau ke jingpynshoi kalau ke badan kam na ke bentar jong abar jong pi bang ye hap ya ke banyai lembaga jingpynshoi wanum skopalai kata ditangkawai ke long mdei bangi hap ban mdei bangin ya hi ai ba kan long bait berbor tang da ke jingelam ke jong bensim bakhuan amen Pikir mau kita kecing tuai kecing try ke Jesus Kristus hikai, wang wajalam yang isya kecing penshoi. Kata ke di banlong kecing tuai kecing iman lagapor. Try wajalam yang isya kecing penshoi. Kata kecing tuai ke hikai yang ibangim di banshania halaga jong gabor. Amen. Pinpet ya kecing penshoi kum kata ke itrim. Pinpet kum urunga uberhem. Try wanam sya yang abagan kata ini urunga uberhem ngan seing. Wanam sya try yang abagan lech kecing penshoi. Namar kalong ke yang abagan job ke kecing penshoi. Kata hari ke di banlong kecing sngotu kecing mo berkat kecing. Hai ke di kecing penshoi. Tihenre lara utrai uyalam hi kum yalam yu Jesus Christ do mensemukoi naga jaka bala pen baptisi u shagari klau la yalam do mensemukoi ban penshoi lara u mensemukoi yalam yang isya kecing penshoi nganong yipi ngala ban ong 6% nganam syadam ngan job ya kecing penshoi amen filabdong ya roy utrai teden tagada lara fi yat hi isya kecing penshoi fin syadam lara kecing penshoi ka wan hi fin yo ya kecing job Ti hagri ka perthele se piha banyai lenti ko mayat u Joseph. Ublay yalam yo Joseph banyai lembagri ka jipasay. Rena marbo ublay ulay yalam yo Joseph ublay ru ula pensait bor yaw Joseph. Yeroy utroy. Ay bagan long tang ka jingalam ka jong blay. Kokishin rang wanam let hi se ka jipasay. Wanam stang, wanam let tare, wanam let sa ka jaka ko maong ka tin ka jong blay. Kokikinte.
Wanam lekai. Tu kena lekai kini ka namar kolong ka ke ba syurkai do kata-kata. Ka Bible ko angkum no. Lingba jong kani ubriu umahat ke ba ngosi. Tunginya puli ka proverb kalong ka ban riu ka khot ka ba life ar. Bat ka ba life lies. Ngap ka kin ka jomlai ko angkum no. Utau beklim bat ka kentei ulong uba sudah ka jing shampang ngap kaktin ka jomblai ka ang ubre uba ngap sya ka ki kam auria ulong uba sudah ka jing shampang abang sudah ka jing shampang ka bamut duna ka jing sngotu hai ka bede bat ka ni long thik kum tu khulung ubang tip mau pe yu runga ubarhem udang mut bagade ka bol ni udang mut bagade ka jing lekai ukta kai ndalak ta la por gini kiti berkhat kan sa inglu ka kiti ka jung lese ula banya bro namar baki ki khulung kidang sudah ka jing shampang kanu ka ba shirkai bat kanu ka bam shirkai kanu ka ba bhag ru basni kim patip dena daw na ka benta jonga ba jong pipan gilayo agani ka jing kai nginam long ki ba sudah ka jing shampang amen Pilavadong hallelujah kaktin ka jong blai ka ang ubri ubang ngap shikini ka jing pensoi ulong uba sudah ha ka jing shampang ule ya kata ya ka ban penjot ya la ka jong ka mensim ka Bible ko ang ubriu balik ka kam leyu upenjot ya la ka jong ka mensim ubriu balik ka kam leyu upenjot ya la ka jong ka mensim ken mau ba kau nam dan kanu ka jinyo nong ru em ha ka benta pun se ni perkhat ya ka ni ka jing sobha jong ka dok ka batang kendiat por penban ka penjot ka mensim sigi bam jukut ka em ha ka pet yu so ha pedeng jong ka kper ulong uba ibang ban bam Henry season kta yu ni uso kendiat kala penhun ya kata ka do Henry kalawan ra ya kajingap ka syabam jukot kajing penhun ka batang kendiat por ka ra pa dia kajing jot ka syagi bam jukot ka Bible ko angkum no bakani ka penjot ya la ka jong ka mensim mditang ka penjot ki jing mong ru ki wan na kani ka jing bakla na kani ka jing hap hagini ki jing riam jong ka jing kwa brai jong ka do ki wara ki jing mong kajing mong ha kamen sim kajing mong kajing mo perkat kan wan kajing babi api balai akum le ka do kam balai akum le ka do kam balai lechik tu ka jing penshoi aktin ka jom le ka hikai nga bangadi ban pet ya ban balai par ngam shimla pet singila ban long kum balong David la dangin le ka ta David shimla pet na kajing penshoi hadin mu Nathan lawan man kedau ya kata kajing bakla ka ju ya ka pop ka ju David la smo babi hadu kata bar kajing duai ka ju David filaban shama ka kitab sam ko long basan puwe pinso thu katno ka lawet ka donot ka ju katno ka babi kata kajing babi ka ba jur bha ka wan ha kajing smo ka ju David namar bola lech shakni kajing penshoi den tak da la fi kwa ban no gi break badap da kajing kemen dongen kiar na ka jingkwahbrai jing ka do amen Pilavadong hallelujah if you kwa ban long ki bring badap na ka jing suk ka jong blai dongen kiar na ka ni ka jingkwahbrai jong ka ni ka do namar ka penmong ya ka jingem ka jongi bat nang ta shishu ka tin ka jong blai ka ong no bat ka penjak buram ka jing jak buram unyo ka jing jak buram hi kenma bo blai khot yangi ban pendan buram yu blai baru blai ru kwa ban pendan buram yang apa dia pi kadang ana prek jo pi tep ba ka download ka jong blai ka long ban kentiu yu pi amen blai wang kwa ba penlong ka clear om ka trong blai wang kwa ban kentiu yu pi de ka dau pen rit ye la dia how try on ka Bible bon yo ban kentiu yu pi ha ka ya ban ka por ka jong bon sien blai yo ban kentiu ya ki bangai na ka dau ba kila lesting ha ka ni ka benta kaktin ka jong blai ka ong ka jing jak buram baram di tang kata ka jing leran yang ka Bible ka jing leran jong u kanam pendam no kan no ka long ka ek ka ngosi la dangi ya lamba ka ne de ta ka daw tungi ya duai ha ka ni ka ski lamba ka ni ka jing ye pusan na kaktin ka jong blai bo blai ai boring yi knang ya ka ba in long ki break ba shampang bangin penjot ya la ka men sim banginam sha iki jing mong bakan wan ha ka jingem ka jingi lani ka jing babi ha ka jingem ka jingi ginam sha bakani ka jing ja buram kan wan ba ka jing le ran ka banam kutshu kan wan ha ka jingem ka jingi tunginya dua ya ka singi bangangit scam ba kumba u Joseph ula job ya ka jing penshoi utraru na ka jing job yang apa fi hallelujah Pilavadong yero utrai Pilavadong jam yero utrai in lashim tiyo ngin sipet
Kay ka baja hadian bau Joseph ula kentaj ya gani ka jingpynshoi. Ula pet na gani ka jingkwahbrai jong ka do. Ula ngat penban hakawai pat ka jing Tang kawai nga kwa ban ong fi shwa bangan penkot ya gani ka jing kai. Compare la fi kendu jing haba fi kongo yo try. Amen. La ba kendu jing ha ka ba kongo yo try. Ban ka ba klem kendu jing ban yai light na ka mon ka jong try. Laban hallelujah. Pusan baik kita ke kentin hagri ke mir syafentia. La ka bai kendu jing bandan hakaman ka jong blai. Ban ka jing ban ya ka jing ka ba klem jing shabar na ka man ka jong blai. And I feel tangi kita kentin ngin sebeteng la shim tiyo ngit skam ba blai on krening shibun ke hagi Bible study ke bang sa. Tungi yang lang hari ke por in let ya ka bangin aingo lang you blai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jangan late ban pelong lang ke jing dua ya ke por. I try you playing a song eme ha ke ski go try.